Kakam bat bor kabayade ba kajingdon kati jong wei rangba banle Beijot ila kajong kakong kensi hakawei ke Shnong ka baha papo patarkma police station hadu menta kadang bu ya kalanat bat ka yeng kasem haga jingdum pat ka jingkwa banyo jingtep laki Pulit kate ka police station kila pelong ne ame ka jingtwet yo te ubrio kuman chupin kan mau kani ka jingja kate ka belja ka khatnyau trik nai weng arajar rapsau pat kala pau perthei hadien na ka jingmi shakmat ka long kme bon Ujor ta ka Ejahar patarkma police station hak arflai trik nai weng arajar rapsau dangshen kani ka long kme bat ukurim jongka kilami shakmat banyakren bat ka kinhun Shillong Mail Katkum ke Ejahar lala bantep bau ni rangba udai bela itu kerteng kumur bendar bat udai upar trai jong ukurum jong kate kalong keme haga Ejahar kani kalong keme kabang nyimpen pau kerteng kala Ujor bau bendar ula bat bor ya ka haga janmiet Sngi blai haga por arbaje haga yeng sa jongka ta ka bashim kabu ya ga jingom danu hinmen haga yeng bat ka jinglaj no jongka kade ka por ba ka yaksa bat linear pasawan yarap ukun jongka Katkum ke Ejahar bat naga jing patai ke ni kalong keme le thu bakam not ban ye thu mardor ye lautunga naba ka shep tieng yo bau penyap yo para bat data hadu ka step arpho tarik unai weng arajar psau por nyobuje baka saya thu yo tanga haga jingdan dekat beki khon jongka ki bahi yang asem batru ban ye thu ye ki kur ki ja jongka ki blob tha ban Ujor no shaki Pulit haba budien ye kini ka khubor lala ban lum jingtep bau rebendar nadu ka Sngi bulale ye kate ka kambuman umpat Phet na la Shnong Henry detat bu yo jingtep baki lale Ujor Ejahar bu sami bak naga Shnong hadu bu klemon phai shu haga bayde bakani ka jingja na kaliang ka yeng kasem ka banjor bat kentui ki bor Pulit baki dei ban thwet jor yo te ubrio bat pen shitam katkum ka an la libu FIRA putarkma Henry la pha haga police putarkma atir kumyo raban thot la ne ban wat yo ne ubrio mentana du beja tu Sngi wale Phet Shnong tip Henry tang ke jikerpat kubarit bagi polis departemen mati la putarkma bagi wat stom lane bat penyo mardor yo ne ubrio Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka Sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya